ki propajor ki bajjo santanat ban sngap ki video ha kan ni channel te prolog hang ne ngan pani phi kumno phin thet ya kan ne ka ticket house bat kumno ba phin le kai ka bat nakini ki minu ki badan na jrong kumne anda phila tan sha ka lieng ka diang phi e kan ne ka tho house ticket anda phila nyon na kan ne ka house ticket phin e ba kum kan ne ka ticket ka bala dang don kumne mo ti ladaka tho ended ang ne ka mut phim la shu ban the ticket mut ka jing le kai ka la kun kum ka ne bat ka bala tho ang ne ka teng ro house on le kai ka por phrabaji shibit men ti kala tho bat ka por ban start ro ka ne sa shiganta kum ne ti subu ndala kut ka ne ngala shna biang dakawai phila ban the pat ya ka ticket bat phin sa up pat ndala de ka por ban le kai phi iba hang ne ngam klem pat don ticket ngam la ban lek hak room play button pat don ti hang ne ngan nyon how new button no batho buy ticket ti anda pila nyon kum ne ka la ban pau at hang ne mo namar leng ba ka ne ka at la ban phila ban yo pisa shisha den ba phila job phila yo live pa coin te man ta ngan khang ye ka ne ka at nang ne na close tapi iba kini kidai ki tiket kane ka dor na jrong ka ba tiket ka don shispa tali dang di tang khat khandai tali bat kane ka price ka dai san ka ka wei ka tiket bat ban thet ya kane ka tiket phi ha ban nyon ka wei na kini ki tiket subo phi nyon ka wei ka pau dak rong jerngam kumne bat menta nuksa ngan pni phi ban thet ngan nyon ka wei ngan nyon ka ne ka tiket ka wei te ngan nyon nang ne na artli mut menta ngala nyon artli ki tiket lang kwa ban thet tang ka wei ngan nyon sa chisen kala do to ka wei nang kwa ban thet artli ngan nyon ka wei ki pau artli ba jerngam kum ne langa ban jet pat kham sharum da ka wei pat ta hang ne ngan thet tang ka wei ka tiket ngan jet da ka ne ka number ba khat la te hang ne ngan nyon bai dang la nyon bai menta philaya iba purchase tu o ngathet artli ki tiket namar bangala kum nyon artli to umlele ngala thet ang ne kamut artli ki tiket menta dang la bang na ne alej biang sachisen phia iba hang ne don new play button kamut tang ki bala dep thet tiket kila ban nyon yaw new play button ti ba phin yo ki jing bentip hang ne phila ban join ro hakane ka join WhatsApp community hang ne tienda pila nyon new play button ma ta shwa ben nyon play button pila ban page ro yagane ki price kine ki top line middle line corner line jolly 5 bottom line ma te ko full house ka de sun spa coin ti kini ki de ki coin ki ba phin yo hang ne but anda pila nyon hang ne play da pila nyon play hang ne phin ya iba kapan i yanga bangadon artli ki dikan hang ne pila ban yo i tang ya ki jong phi ki tiket mo ta hang ne an le kai ka ne dai hadin bala dap phrabaje shibit ti hang ne kan sapan i yaw kan sapau number hang ne andala start kamam pat start phimya i ba pau number hang ne te phin sa yo ya u number un sarung automatic agin ki tiket number jong phi phim dan kamban tai ti perlang angit phila sneu thu kumno bana thet yagane ka ticket house ban ngin pen le ka ro man la kamet but anda phila dep thet phin si ya e new play button kat ban phim pat dep thet phin namla ban ya e new play button ti ba phin sneu thu company kum mangala ong phila ban join yagane ka WhatsApp community ti ba phin la ban thet phe de ban don lupa la kumno san teli coin ma tel da phile ya home jong phi da hang ne ha kon kum i nga ya i nga don live spa khat saw da phi ya i phi don tang wei tang ar kum phin nam pan la ban thet ya kan ne ka ticket house te nget phila snyo tho ta do ngli ya kan do ko wei pat ko video khub lai shibona